Aga jingle kai Mekhania State League ke bahap Hajowai Zone Karang Dajit United Persya ia ka Mulaj United. Bat kane ga jingle kai badon kambha naga benta Karang Dajit United ban job knang bakan yorong sya ka semi final. Haba phai sya kane ga jingle kai Karang Dajit United kalayo bat penki jar ningkong tangha ke minit ka ba R pheu R lengbau W nongneng. Bad Ashwa ban kut ka kela step kata ka minit ka basau peusan plus lai basublang layo ban tap ya ka gol ka ba R nagbanta ka Rang Dajit United. Hadu bukut ka kela step ka Rang Dajit United katam da R lanot. Bad ha ka kela mit ukner ktilang ulayo ban tap ya ka gol ka balai jong ka Rang Dajit United ha ka minit ka basan peu khandai. Bad hadin sau minit sa isin ukner ktilang ulayo biang bentep ya ka gol ka ba R bad ka ba sau nagbenta ka Rang Dajit United. Bad ha ka minit ka ba khandai peu plus sau u captain jong ka Rang Dajit W nongneng ulayo bentep ya ka gol ka ba R ka jong u bad ka ba san benta ka Rang Dajit ha ka ni ka jingle kai. Bad ha shwa ban kut ka jingle kai u player jong ka Mulaj UL Sujai ulayo pedang ya ka red card hadin bolo kumpen kelon ya u player jong ka Rang Dajit United. Hadu bukut ka jingle kai ka Rang Dajit United kala job suk da san landot. Bad kumjuru kala yo ban rung sya ka semi final. Haga jingle kai Mekhania State League bad kadai ka kenhun ka baningkong aga ka samoy ban yo rung sya ka semi final. Hadin bagala don hakli du jong ka mit ya ken point. Haga bagala yo ban khur hadu khat lai point na kisan teli ki jingle kai.